Hello, kumple pi baru aku bapak ya ko video sa sen priyan sa bhapi sa kanila channel. Ngangej ba pi don habdeng kamet kaphat ka bakoy ka bakya kung bangaru nga don habdeng kamet kaphat ka bakoy ka bakya. Te shwa bangan ya shkmat jong kanila video nga kwa ban ai kumple pi way by way ba support la ne ba kersha na kanila channel jonga na ko post ka por. Da ka ba pi like, pi share, ba pi subscribe ya kanila channel jonga. Ba la da pi wan ha kanila channel ko jonga ka sen ka banang kong mo nga prens nga bhalang ya phi chakane ka channel jonga des nga bha like share but subscribe kane ka channel ngada phikwa banyo I kum kine ki videos panga panne kane ka video pat nga kwa ban pan E phi ya kine ki lai jai ki face cleanser na conscious chemist te phila ban pron kam la da phidon mo ngan batai phi shibet one by one mo chapang kine ki face cleanser te la da phi ngau tanat kom kane ko video Wanam skip ya kane ko video, pet ya kane ko video ha do bakot. Ngan poi be siya ka main topic jong kane ko video kata kade ka face cleanser review na conscious chemist ma. Te parlok ka face wash ka banang kong banga don hang ne kade ka conscious chemist snail magic repair barrier face cleanser snail mucin concentrate hyaluronic acid ma. Kaderu ka face cleanser ka ba nakabanta baro kijait skin type mo all skin type nadapidon dry skin very oily sensitive skin but combination skin baro kijait skin type pilaban padon kamya kaneka face cleanser na conscious chemist kadon ro yake ingredients kum hyaluronic acid balaban pen hydrate yaka skin ka jongpi baro kadon ro yakaneka snail mucin mo snail magic lane snail mucin ingredients te lada pidon very dry skin ro pilaban padon kamya kaneka face cleanser na conscious chemist lada pidon fine line but wrinkles kum toru ka snail mucin kadeka way ka ingredients balaban mo ban protect lane ban yada ya phi ba pin light ban yo na kineki fine lines but wrinkles mo teka target ru umde tangya kata mo nakabanta gito kibadon sensitive skin redness irritated skin guntoro laban palon kami kaneka face cleanser na conscious chemist kadeka way ka face cleanser bangas ngaw tanad ha ngala daban restock kumbala lysen mentamo la lysen ngala daban thet yakaneka face cleanser teng active bakalong best mahal ada dona preng jong pi bakwa ban thet pila ban thet yakaneka conscious chemist snail magic Tenga kwa ro ban mention ba kaneka face cleanser kam don fragrance mo kam smare namar badon katto katne kineki face cleanser mo habangi use kumto kam tam lada pidon sensitive skin te persyang ban mo avoid lane persyang ban care ya kineki products badon fragrance haka products unde tang ha face wash hakineki moisturizer bat hakiwe pat ki skincare products jong phima te ladapi kwa kum kaneka face cleanser bomdan sma kumto te phila bantaran kamya kaneka snail magic te parlo ka face cleanser baar bangadon hangne kaneka deka conscious chemist acne clearing flash fake face cleanser 2% salicylic acid 2% niacinamide and probiotic complex for oily and acne prone skin ngala deban yathu yapibon bha ki videos jonga shaphang jong kaneka face cleanser na conscious chemist mo salicylic acid face cleanser lada pidon open pores lada pidon acne marks lada pidon oily skin mo phila ban pidon kam ya kaneka face cleanser namar kaneka face cleanser ka penduna ya kaneka clean badon haka dor kmat ko jong pimo te phila ban pedon kam kum kane ko face cleanser lada pidon acne marks lada pidon pores open pores bat ro lada pidon oily skin mo te ngan batai phikhen det kane kade ka ju hi ka face cleanser mo ki penya pher tang ya ka bottle kade ka bottle kane pat kalong tube mo te kade ka ju hi ka face cleanser na conscious chemist what's ngau tho bagla tang ba nga kwa ban ya thu ya phi hang ne ka way ba kane ka all face cleanser mo kane ka kam don jing smare no fragrance ha kane tang ba ha kane ka new pad ka don fragrance kata kade ka way ba ngam snow tanat chaphang jong kane ka new kane ka all te ka long best ha kam don fragrance re phila ban thet mo tada don kane ka all te prefer ya kane ka all mo
salicylic acid face cleanser na conscious chemist ngaru ngadon oily skin te nga shat ban pron kam ya kane ka face cleanser te ka long best ha ka skin ka jonga tolerate ya ka jing smart em lele phla ban choose kane ka new one ro lele ma te kane ka de ka review jonga phang jong kane ki products overall ka long best te nga kwa ban ong phi mo kane ka face cleanser ka target mo ya kito ki badon active acne mo kito ki badon active acne and kito ki badon pores clog pores badon ya kane ka sika extract ingredients mo kalaban calm but suit ya ka skin ka jong phi te philaban jet kum kane ka face cleanser lada phidon acne lada phidon oily skin but clog pores lane open pores te parlok kane kadeka last face cleanser bangadon na conscious chemist kane kadeka very bright soothing and calming face cleanser kadon ru ya kane ka niacinamide ingredient lane oat milk and very complex mo te kaderu ka face cleanser ya baro ki skin type lada pidon oily skin dry skin combination and sensitive skin mo pilaban pidon kam ya kane ka face cleanser te kadon ya kane ka niacinamide ingredients lada pidon open pores kum toru pilaban pidon kam ya kane ka face cleanser mo kala ro ban pen bright mo kum ka kerteng ka tho hang ne ba very bright kala ban pen bright ya ka skin ka jongpi te phila ban pron kam lada phidon sensitive skin kum to lada ka long redness lada saw ka dor khmat ka jong phi dai boy kum to ro mo lei lei phila ban pron kam kum kane ka face cleanser kat kum ka experience jong mo ngala da ban site yakine ki face cleanser kum ba la jan dap chisna menta mo te nga site exchange kum to mo yakine ki face cleanser te hoi haka skin ko jonga ngasngeu tenat ha mo dengan tipat haga skin ko jong phi phin sngeu kumno namar baro ngidon la ka jong ka skin type yo la se ka yahap la ne ya ka yarab bat nga bat ka skin ko jonga yo la se kam yarab ya ka skin ko jong phiru ngam tip ya kata pi haban page ha mo la dal phi pedon kami kini ki products la da phi long irritate kum to mo la da ka skin ko jong phi kam la ban tolerate lada phi saw ko skin ko jong phi kum to kador khmat ko jong phi haden ba pila de ban apply kini ki products phila ban skip mo phila ban skip ekini ki products namar bam baro ngidon la ka jong ka skin type mo kumbang la deb ban mention habun ki videos jonga kum toru na conscious chemist tela danga kran phangane ko face cleanser kane ka very bright kadon fragrance khandian pangba ka fragrance pat mo ka long ba sma ubi bha best bha te hoi ngasio tanat hi lada don fragrance ru ngasio tanat bha ya kane ko face cleanser te lada phi ong yang ba phinjet da kanomo na pedeng kine ki light li ki face cleanser te ngan ong ya phi kumba kumbang ala dep ong bala da pidon acne marks lada pidon open pores phila ban jet kum salicylic acid kum to te ang ba ka skin ka jong apat kalong oily khendian menta menshwa long oily bha te menta pat la khamduna te hoi lada phi ong ba la yakiba oily skin but open pores but acne marks active acne phila ban jet kum kane ka salicylic acid face cleanser na conscious chemist te lada phim don ne kane ko problems pat phila ban choose kum kine na mar kine baro ar kine ki face cleanser kide ki all skin type cleanser mo te phila ban tron kam ka we na ki ne lai tali te hoi kane ka video kala poi sa ka bakut lada phi itanat ekane ko video wanam kled ban like ekane ko video ban share sa ki parlok jong phi bat ro ban subscribe ekane ka channel lada phi itanat ekane ka video te khuble shibon ya ka por ko jong phi ba phi like ba phi upload ban pe ekane ko video lada phi yo ching man toy lada phi yo ching rap na ka video wanam kled ban like ban share ban subscribe bye bye khuble shibon and see you Hakaway Patka video. Bye bye. Take care, all of you. Love you all.